Daka Jingjulor uslap hakini ki khendiat singi ka Jylla kala sakhi ya bon tali ki jingshilai bar ki jingtua khendau haki babon ki jaka ka khubor kala sapriang ba ki social media kala pen I bakadon ka jingsha rong no ka jingking ding hari lom garo bar ka jingkhlem ka wai ka ying Riboy district daka Jingjulor palar uslam kawam khraru kala he bhaga bar kini baro ki jingja kala pen seir bar pendet mensim ya bon ki nong shong shnong Hakawai par ka jingja hathain Riboy kawai ka yeng kabran harur kawa umran kala khlam kansan hindoi dan bok pat ba om shimladan mano ba mensau namar hakapor ba kani ka ja om shimladan brio hakani ka yeng Tasipang na mana na? Tasipang lang na. Bro, lagi na tayo. Kamera mo. Ha? Please lay na. Batin.